Te ngi don mynta hapoh nongbah Delhi ha kaba ngin shim bynta ha ka jingïakhih jong ka seng HANM na ka bynta ban dawa ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi, nangta kaba ar ïa ka Inner Line Permit bad kaba lai pat kaba ïadei bad ki kam khappud. Kumba 200 ngut ei ki dkhot jong ka seng HANM na kylleng kylleng ki jaka jong ka jylla. Don kiba wan napoh West Khasi Hills District, kiba wan na Jaintia Hills District, bad kumjuh ruh napoh Ri Bhoi bad kiwei de ki jaka. Hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Lamphrang Kharbani. Kiba bun ki dkhot ki la poi naduh kine ki sngi kiba la dep, don kiba poi mynhynnin ka sngi, don kiba la wan da ka aeroplane, don kiba wan da ka rel bad kumta ter ter. Kiba bun ki sah hangne hapoh Meghalaya House, ka Meghalaya House kaba thymmai. Bad don ruh kiba sah ha kiwei wei ki jaka sah kum ki hotel bad kiwei de ki jaka namar ka khapngiah hangne. Hangne ngi don katto ngut ki samla kiba wan ban ïa shim bynta lang kum ki dkhot jong ka seng, kum ki nongkyrshan jong ka seng ha kaba ïadei bad kine ki mat. Phi wan na ei? Ei ki shnong? Ngi wan na ka West Khasi Hills. Katno ngut phi wan na West Khasi Hills District? 16 ngut. 16 ngut. Well, phi kum u nongïalam jong ka West Khasi Hills District, phi ong phi wan 16 ngut mo? Hooid. Tang na West Khasi Hills District. Phi ïa poi mynne miet. Hooid. Phi, por phi wan na ka rel, katno ngut ki donbor khia hapoh rel kiba wan lang bad phi na kiwei de ki jaka? Hapoh rel, kaba ngi ïoh jingkheiñ ha katu ka compartment jong ngi ki don kumba 57 ngut tang bakla, 57, ha. Ha katu ka jaka ba ngi shong ma ngi. Namar ha ka rel ruh don ar ngut team leader. Te u team leader ba dei peit ïa ngi dei u Bah Reiwan Sotun. Te ma u ka jingkheiñ ba ngi ïoh na katu ka ïa jong ngi ka dei 57 ngut. Te hynrei ha katu kawei ruh ngam ïoh jingtip bha bad don ruh ba wan na ka flight. Wan bad Bah Lamphrang ruh katno ngut ngam ïoh jingkheiñ. Te ba wan nang shu wan mynnin ruh don ba wan hi na ka flight. Ba na Mawlai. Wan na flight ba tip ta. Kane ka jingïakhih jong phi hapoh nongbah Delhi mo, kane ka sien kaba nyngkong ngi lap lang mo ba la shim tang da kawei ka seng. Bad khamtam ïa ba dei bad ka Khasi bad ka LP ngi ïa kine ki bnai kiba dep, ki te ba dep. Ka la wan ka Khasi Society ki la shim bynta bun, KSU, HYC, ki political parties ki don. Kane ka dei kaba leh beit thik tang da ka HANM. Namar kane ka jingwan jong phi shane kaei ka jingkyrmen tharai halor ka ktien Khasi ba ina pynbat u pun sam. Hooid. Ha jingshisha ngi dap da ka jingsngewkhia haduh katta katta, ha kaba ngi wan haduh kumba 1800 tam kilometer ïa. Bad kane ka jingïakhih jong ngi kam dei shuh ba dang thymmai, ïa sing la ba nong. Ka dei kaba la da ki phew phew snem. Naduh ki nongïalam ba mynshuwa ki la ïakhih haba ïadei bad ka ILP. Ha kaba ïadei bad ka u pud u sam, kumjuh ruh ka ktien Khasi. Te ki jingïakhih ki la ïaid hi na ka por sha ka por. Don ki department jong ngi lehse ki nongïalam ba la khlad noh. Bad kaba ïai bteng haduh ha kine ki sngi. Te ba ka jingïakhih kaba khadduh hangne hapoh nongbah New Delhi ka dei mynta katu ba wan ïakhih ka Khasi. Te liang jong ki dkhot jong ngi ruh ki wan represent hi. Bad baroh kiwei kiwei para kynja, para seng bhalang. Ka jingïakhih ka tyllun na ka por sha ka por. Haduh katu ka tarik utu u bnai utu u snem 2009 ha kaba ka sorkar Meghalaya ka la pass ïa katu ka resolution ban pyntreikam noh ïa ki Inner Line Permit. Te hynrei hadien katu pat de, na ka liang ka sorkar Meghalaya ka la phah ïa kata ka jingmynjur ha kaba dei ba kane ka ban pyntreikam ïa kane ka Inner Line Permit. Hynrei na ka liang sorkar kmie haduh mynta ka pat shym la leh ei ei. Ngi ngim shym la sngap ha ka jingshisha, ka jingïakhih, ïakhih, ïakhih, ïakhih. Te hynrei kaei kaba pynlong ïa ngi mynta ban wan haduh ha nongbah Delhi ka long ba imat ka sorkar India jong ngi, ka mei India jong ngi, lehse kam patiaw ïa kane ka jingtyrwa jong ka sorkar jylla. Ka long kaei kaei kaba lehse ngim sngew ïahap namar ba katu ka ILP ka dei kata ka transport document lehse ngi lah ban ong ba kine ki sorkar jylla bapher bapher ki shim ïa kata ka rai la kin pyntreikam ne em katkum ki kyndon ba ïahap. Hynrei ka sorkar Meghalaya jong ngi ka la shim ïa kata ka rai ban pyntreikam ïa kane Inner Line Permit. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba balei la shu pynsahteng ïa kane ka jingïamon baroh 60 ngut ki MLA. Ryngkat u paidbah balang, u paidbah jylla Meghalaya baroh kawei. Te kine ki 60 ngut ki MLA ki ïeng na ka bynta ki paid nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya hi baroh khoit. Ym don shuh ba lait uwei ruh. Te ka long kata kaba pynlyngngoh ïa ngi ka long ba balei pat ka sorkar Delhi, ka sorkar India, mo, lehse ngam ong, ka kmie jong ngi kam shym la sngap ïa kata. Te kaei ka dei halor kata ka nongrim kaba pynlong ngi ban wan haduh hangne Jantar Mantar ban ïakhih shibit na ka bynta ban pynsngew biang ïa ka sorkar India ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Te ngim lah ban ong ba ngin haduh katno ngin ïoh ïa kata ka jingdawa jong ngi. Hynrei wat la katta kam pher ka jingdawa, ka sah hi beit ka jingdawa. Te ha ka jingïakhun hi ngim lah ban tip la ngi jop la ngi rem. Hynrei ngim pat pyndem haduh mynta. Te ka program jong ka jingïakhih jong ka HANM kan long shibit ha ka por 2 baje hangtai hapoh Jantar Mantar, kaba long ka jaka kaba ki ju ïakhih, la ka long ki seng bhalang, la ka long ki political parties ne mano mano ruh. Bad ka HANM ka la dep ïoh ïa ka jingmit lane ka permission lyngba ka jingtrei shitom ka jong ka bad ki bor pulit, ki bor synshar na lyngba Delhi. Te ha ka por 2 baje ki jingïakhih kin long da ki jingkren na ki nongïalam jong ka seng HANM, don ki ban kren ha ka ktien Khasi, don ki ban kren da ka ktien Garo, don ki ban kren ktien Garo, don ki ban kren da ka ktien Hindi, bad kumjuh ruh la sngewthuh ba ki lah ban don katto katne ngut ki politician ki ban ïasnoh kti lang bad ka jingïakhih ka HANM.